Sachitsin pat ngi aingo yo Blei mani ko por ko bo ayangi mingila ban shakri ban mani u hagani ke janmit ngi pdiang sngewbha ya phi ki parab ngi baro ki parlok ki parajor baro ki bala ban yasnok tilang bat ngi hagani ke sngi ban shakri ban mani yo try ban nong pen imjongi u Jesus Christ bat nga ai khuble ya phi baro kerteng ke betiang tam bat ke badon bortam ke jong try bon nong pen im jongi u Jesus Christ keni ke sngi ke bakerpang ke bangi kenmau ya ke sngi ke bangi ong ke Christian Home Sunday ke bangi shemi ke benta ke jongi ban shakri ban mani lyngba ke jing duai lyngba ke jing ruai lyngba ke khubor ke biadai baki long yeng ki long sem ki jongi pat kumani ko por bngi yo ban shakri ban mani yo Blei ha ki long yeng ki long sem ki jongi hala ki jong ki rimpe yeng ki jongi kalong bat biang por e yengi ha ni ko por ngi ken mau yengi ka sngi bngi la ban tei ye ki jing shakri ki jongi yo Blei ha ki yeng ki sem ki jongi bangi duai bo Blei un kyrkhu yengi lyngba ke ni ka jing shakri ka jongi ngi sa yo sngow ya khubor hani ka janmit nai pastor jongi i Reverend Jesus umwi bare ngej bo Blei un kyrkhu bon kren hi donot ki jongi lyngba ka khubor ka jongi hagani ka ski ka bakirpang in yo ru ban ya mani lang yo Blei lyngba ki jirwai ka jing yaro hagajalam jong praise and worship team bara shwa bangan IT ya ka por shaga praise and worship team bahadian juga tangin yo ru ya ka jing pulien nak tiga jo Blei bak jing duai ni kong dahun dakhar tong ni phai show Blei ha ka jing duai u Blei pa jing baham neng ni aingu eme atrai chai sien pat na marga ni ka sngi ka bak raw ka bak kentang ma ayangi ya aingu atrai walangi don nak yeng ki sem ki jongi in rei mem chai le no yangi ban ma ayangi ni ka kabu kendi ka lat bingi la man mane yame wat haki lagi jong ki yeng ki jongi kyrkhu atrai yangi I wei ke ba yo sngo ba ke ba yo I ya ka ni ka jing shakri langi don haki jakatrai ki jongi lani haki yeng ki sem ki jongi dap ame ya lam ame mun sim ko u jome hi ngin ma di ka jing kyrkhu ki jome lyngba ka ni ka jing shakri kedua atrai men kren lyngba shakri jome hapeng jongi habangi shash ko ri khubor ki jome pada ke barok ke bangin pendap akhirnya ke janmi kin long priang honak mat ka khet ke ji snai ke jome ini barok ni pan kerpat teng try nong pen im jong yu Jesus Christ amen say sien nga khot lai phi mane shakri u Blei de ki jing roi ro hoi nga kwan pen ken ma phi na ktin ke jong Blei na kitab u Joshua ka long ba apsaw ro khot khat san ka bong Henry mga lem ke yeng jonga ngin shakri utrai ngin shakri u Blei ngin ai ke jing shakri ke jongi ka balong na du ka don mot baro akwa bi shim ta lang man ngin ya sno lang man ngi ha bi rwai man pen her ke jing ro so Blei wat sha ba tang mangi ba yeng nang ni ngin rwai ring akwa ip man shim ta lang man ngi kum tang a khot ip min shim ta ngir wala tu jiroi ba arspa le kundai arspa san pwe ngin nang ya cha seon itna jong utrai kum tang ni snok ti lang de ngir wai kum ba ong ka ti jong Blei ka kitab Joshua ka long arsau de khot khasan rei manga lem ka yeng jong ngin shakri utrai ngin ai ka ji shakri ka por su Blei da jeng men to ngin wai ban pen sawang jing I tu Blei ban pen sawang jing I tu Blei sao dong ka khet utrai sao dong ka khet utrai neng tu gen tiu nam klem wai ben bana ker peng utrai
bna kerteng utrai keleng ba ben riu tip utrai ba ben riu tim utrai ngin nang ya cha seon di tenat jong trai ngin nang ya cha te cha seon chan nong ba ku jong utrai lum seon badan da burom jong utrai ngin yat halen tik siar nala ngin yat halen tik siar nala bat boy ri meneng pernah bat boy ri meneng pernah jingruai tiang on yai sang kat bang chaprang nang yai ngin nang ya cha kari utrai ngin nang ya cha kari utrai riba tiang bang jubla riba tiang bang ngin nang ya cha seon ngin nang ya cha seon seon ni tenat jong trai ngin nang ya cha te cha seon chan long bang ngin nang ya cha seon ngin nang ya cha seon seon ni tenat jong trai ngin nang ya cha te cha seon chan long bang ba ku jong utrai sawan lamba jingker ku kumbala kular utrai ayom syong pengakin wan ru bau nong perem unai lamba jingker ku lamba jingker ku ngiwan jing giao jing is này là juman tiu làm ba nghe cơ ba kim sawan làm ba jing cơ khu atu ai nên ta nhân mang nên ta nghe pla bat nghe cơ đô minta yu Jesu niwan laba jengker ku niwan jing jao jing is nei la juman te laba ngeker pan nang yan ngenang ya cha seyon seon di tenat jong trai ngin nang ya cha te cha seyon chan nong ba ngin nang ya cha seyon ngin nang ya cha seyon seon di tenat jong trai ngin nang ya cha te cha seyon chan nong ba ku jong utrai imani emetrai oh ngidam si me Jesu ku trai bain ngimani emi Jesu ngidam si yami ngiwan banaingo ngiaingo yami
ko ken ran ngiwan ban mang ni ban em sim kerteng jong mi ngiwan ban ai ngo ngi ai ngo yami ko ken ran ngiwan ban mang ni ban em sim kerteng jong ling try mi long usim kisim mi long utrai ki try mi long ubang krang bohong shimburam shami ngiyai ngimani me try ngiwan ban ai ngo ngi ai ngo yami ko ken ran ngiwan ban mang đi ban đem sim kerteng jong mi try mi long usim kisim mi long utrai ki try mi long ubang krang bong shimburam shami ngiyai ngiwan barai ngo ngiyai ngo yami ko ken ran ngiwan ban mang ni ban đem sim kerteng jong mi try mi long usim kisim mi long utrai ki try mi long ubang krang bong shimburam shami ngiha try mi long usim kisim mi long utrai ki try mi long ubang krang bong shimburam shami ngiyai ngiwan ai ngui mi try ngiwan mendem sim mi ko jisu hoi da shisha try ngi dem ma sumi ngiwan man mani mi ko try kan ran wat sha baki ai baro ko try bingi pendam mengirwai penyerok kan silong tang na kermiang sintur ke jongi rekan long na du ka don baro ko try bi ngi long ki bre ki batlot ko try jiswi ngi mat ko try ki jinge ban ngi nget ko try jiswi bon ki men sem ki ba kordor lani ki long yeng ko try ki ba mat ki jingpang ki jingele ki jingem ko jongi ki ba mat ko try ki jinge hakum ki ni ki por ko try jiswi hakum ka jingkerdo ko try jiswi rekan hak men sem ko jongi ken ong ko try ngi wan ban mane me ko try ngi wan ban aingo me ko try melong si shau blei badap de jingi go try be kordo shim ko try jiswin ya kan ka por ka badang saro penon kam me ngi ko try shim ka por badang sa ke baro begin le ka long ta ka burung ko jome hak teng jis ngi pan amen
Shua bengin let shu Blei he jing dwai ngan pulia kat tu kat ne kiktian gimila ban shem na ka kitab jong Isaya kalenong ka basan pusan kadakhat ka papra bat bakhandai no kitab jong Jeremiah kalenong ka ba arp khandai kadakhat ka ba khatwei hado ba khatlai bat na ka shithi ka jong Paul apostol shagi Philippi kalenong ka ba saw kadakhat ka ba Andrew bat ba nyo kiktian ki ba ong kumne namar ki jingmot jonga kimlong kum ki jingmot jong phi lemne kilanti jong phi kum kilanti jonga ong utrai namar kat ba ki beneng ki long ki ba kham jrong banya ka khendo kum ta kilanti jonga ki kham jrong banya kilanti jong phi bat ki jingmot jonga banya ki jingmot jong phi nabanga tep ya ki jingmot ki banga perkhat shaphang jong phi ong utrai ki jingmot ka jing sokken te om ki jong ka jing sneu ban ai ka jing karmen ya phi ha ka por bakot jong phi te pen khat karpat yanga bat pen yo le ban duai hanga nga ru ngan sha skor ya phi bat pen wat yanga bat pen shem yanga haba pen wat yanga dakado not baro wat khuslai ya ka aka ru Henry ha ka aka baro da ka jing duai bat ka jing karpat lem bat ka jing ai ngo to pen tep ya ki jing pan jong phi sha ublei te ka ta ka jing sok ublei ka ba palat ya ka jing shampang baro kan ri jai jai ken ya ki do no jong phi bat ya ki jing mot jong phi ha u Christ Jesu to Blei Un kyrkhu yikini ki tien ki ben layo asngau ginya let lang shu Blei ha ka jing duai ublei bu khpa jong i bhamneng utrai jong ki met bu utrai jong ben sim utrai belong hlor ki e baro ki badan habneng shajrong ba khando shatbian kumni pe ken trai jisu kan rat wan ban dam khrop akmat ki slajat ki bakhot ki jong me yuan ban aingo e me ga jing dan rang kat lem ka jong me ki sngi bla let no ka jing em ka jongi yuan ban aingo ken trai ka jing da ka jing ri ka jing sumar ka jong me ngi long kum ne ka bangi long yuan ban aingo ken trai bang yo ikan ka lat ka balat lot mien shakri ya kerteng ka bakhot ka badan buram ka jong me ngi yeng ki sam ki jongi kham tam kam hani ka sngi ka bakar pang kan try minga tip kum Christian home Sunday hoi try Jesus kan rat yuan ban bo tia khamat jong me na benta ki rampai yeng Kristan kan try Jesus kan rat hoi kan try kum hakani ka por kan try ka bajan jar kan try Jesus be it isnei kan try Jesus kan rat mat Kristan kan try ki kume ki khpa kan try haki long yeng Kristan kan try ki la ban yalam kan try ki khon ki jong ki kan try ka lenti ka hok ba ka man ka jong me kan try isnei kan try men kyrkhu ki khon ru kan try ki la ban ko ngo ela ki jong ki kume ki khpa can try Jesus be it bikila ban le ka kam ka yaha ba ka man ka ba khot ka jong me can try Jesus kan rat hoi can try Jesus be it yuan ban bo tia khamat jong me can try hoi kila ban dan ki long yeng can try ba shami ki jing jinjar can try kum ha ka por can try Jesus be it re bats kem ya ki can try ki la shisha can try can shanya ha me can try ha ki por baro can try namar me melong uding do bu shan do jong ki can try Jesus be it adwai ru can try Jesus be it isn a can try men kyrkhu ya ki can try Jesus be it ha ki a baro can try men da man ri man sumaria ki can try Jesus kan rat hoi can try Jesus be it kum hane ka por can try ngi day ban bo ki jing kar pa da khamat jong me can try hoi abangi don hapdeng jo kan ka khlam can try Jesus be it is nay can try but men weng no shi san dan can try Jesus be it namar day tang ma me can try but long halor ki a baro can try ublei ubadan bor can try Jesus kan rat don rakat lamba ki to ki bla shakta hunu jing pang COVID-19 can try Jesus be it is nay can try Jesus kan rat di santi blei ki jong me can try pen kia can try ki ba pang ki ba stam ar hajar snam ba men shwa can try is nay can try Jesus be it ba men Canary santi blei ki jong me can try men ai ka jing pen kia can try ka ba janai ka jong me can try don rakat lembat ki to ki ba dan hegi isolation by quarantine rokom jo can try ki la ban dan can try ki jing arthatien can try ki la ban dan ki jing so shaptien can try ki la ban dan ki jing snow marway can try henry dan rang kat lem me bat ki can try Jesus be it dan rang kat lem ba ki doctors can try ki nurse ba ki we ki medical professionals can try Jesus can rat ki ba day can try ki ba dan hakmat do can try ka benta ban yalle ya kan ka khlam can try Jesus be it is nay can try men tap ma mer ka snam ka jong me can try Jesus can rat ba ki la shisha can try Jesus be it bikin ai kata ka jing shakri can try ka babahatam can try na benta ki nong pang can try Jesus be it dan rakat lem na benta ki researchers can try ki ba wat can bnya can try na benta
Yaki vaccines can try, but kumjoru can try, but yo ita dawai can try, but penkia can try, no COVID-19 can try, Jesus be it. Me can try, man I haki kita jing start belay ka jong me he can try, Jesus be it. Gidwan ban buok tia kamat jong me ru nak benta kita ki bahalor can try, gibday can try, ban I ka rai can try, Jesus be it. Na benta kan ka khlam can try Jesus can rat is name and I ka jing start belay haki can try ka ta jing alam lenti ka jong me can try bahaba ki le ka baro can try can le ka jing shisha can try Jesus be it but ka ta ka jing sngaw thua can try na ka benta ki pat ba pa buan billion can try da ka jing kwan men toy shimet can try Jesus be it ho it can try Jesus can rat duai can try men is name and yarab yang i way can try Jesus can rat kum ha kan ka por can try ngi la shisha can try bangin pendam can try Donut ki jongi shamme can try Jesus can rat gilaban IT shisha can try ki donut ki jongi can try kum ki khun kristan can try Jesus be it bingila shisha can try bingin shania hame can try Jesus be it minang la can try bingin don kata ka jinga jan bat me can try haki por baro can try bahaba ki ek baro can kut no can try in long shisha can try ki khun kristan can try ki blapan prang can try ka ding ka jong ben sem ba khot u jong me can try Jesus be it ho can try Jesus be it kham tam ginang la ban pen kre shisha dia can try ba anda kata ka jingwan RCN ka jong me can try kan long can try in long shisha can try kita bila pen kre can try bila nyo ban ye shim talam but me can try Jesus be it ho can try Jesus can try ka jan me can try ban bo tia khamat jong me can try na ban tau shakri u jong me can try but ban sam ya ka khubor can try ka sngi ka bakar pang can try Jesus be it is nay can try Jesus can try ba men Tap ma me can try, u can try, daka ding ka jong ben sim ba khod u jong me can try, ba ki e baro can try, ki kan tien can try, ki ba mi na ka shantur ka jong u can try, ki long, ki ba wan na ka khet ka jing isnay ka jong me can try, Jesus be it. Ho can try isnay ba men penthali ang ngir, ki ba ngap can try, ki jing mat, ki jing par khat, ki jong i can try, Jesus be it. Akan e khlip mat can try, ba ka tien can try, ba ngi yo sngo can try, Jesus be it. Kin long shisha ki ba so thiet can try, ka jing em ka jong i can try, kin long ba ai bor yang i can try, long but pen shut boring you can try ba kala shisha can try man long ka jing man toy yang ki khon kristan can try Jesus be it don rang ka lem kinong ye shim benta baro can try kan ka jan miet can try ngi IT ki baro ki santi belay ki jong me ma bat klet ki lat ki rang kang mila le but pen so si me na ba kine baro ngi pan ngi duai ker tang Jesus Christ nong pen embe it e jangi amen ngila poi pat chwe ka benta jong jing shakri ki jong i hani ka por ba ka ta ka long bangin lomi ki jing aingo ki jong i la hidon ki yeng ki sem ki jong pi la ban lom ki halai jong ki rim pa yeng ki jong pi bat la pen poi ki jing aingo ki jong pi kum ngi jule borobor ban wan ching ni yeng mani yeng ba Solomon nang thi ran ka jaka la ban bo ye ki jing aingo ki jong pi la ni la ban tho da ka check ni la ban ai tin basan gron cheki jaka ki jong pi bat kum juru la ban transfer ya jing aingo ka jong pi lyngba ka bank ba detail ka ba pensio i haga screen ka jong pi bar kat ba ngidang pdiang ki jing aingo ni ka por in yo snow i ka jirwai ba kerpang nai talitha wan show long jeng krau jong me kong ka sngewbha yai ting shan bor burong rude kong ka jing jalil ka duya long ka jing ai e kong ki wa ba yai tu jing kyrkhu me tashle ka jing khoi ka sun bre ba jing yar trong ka kong je ru me pen pa ya jing it ban la kong me mit sha drong se hit neng ki klor ba du bla ka jing shai ba ki a ka peni me long jna but
Hei baro kawe bat baro haka ya ka jing don jong me ka pen ishna kilong ki wa them ki lau ba bat kas ba baro tang ma me hi bashna patang na me niyo me a play me long a crowd but ki kam trong me hi ki pen pa but on the play ha po ki play la na me unon thao play ba crowd usim kisim u try ki try tanya me ngan ra tanya me ngin manis in tanya me ngin nyaro play ba don bor play ba crowd ha ba ro me I play me long but crowd but ki kam trong me hi ki pen pa but on them play ha po ki play la na me unon thao play ba crowd usim kisim u try ki try tang ya me ngan ra tang ya me ngan ra Kebeli shibon talita wan shong nam tato ke khubor wa pi ai lyngba ke jingruai bani ngej bau Blei Un ai kyrkhu ya pi un ya penon kam ya pi hangno aba u Blei ubo ya pi hani ke por ngin phai shaw Blei ban pen tang ya kini ke jing ai ke jongi chaka kam ke jong u tong ini le shaw Blei ha ke jing duai ya ai ngo ime atrain mar ke jing kyrkhu ki ba me kyrkhu yangi man la ke sngi ke jing im ke jongi ke jing kyrkhu ke ngem la ban nyaw atrai Rai lyngba kini ke jing kyrkhu ke ba me a yangi iwan ra tang kin diat e atrai chaka kam ke jome bangi duai a Blei ke ba me men kyrkhu men pen kentang ya ki atrai bakin man roi shibon sha a Blei ba shano bang peron kam ya ki ken long na menta ke buram ke jome kyrkhu atrai ya ka we ke khti ya ka we ke long yeng bla no hin kam ke jome ya pendap ke jong kam ke jong ki ba man la ka sngi bat kam tam e atrai kyrkhu yangi da ke jing im ke ba kenjamin sim ha ke jing im ke jongi ba man la ka sngi ini barok ni pan kerpat tang trai nam pen im jong yu Jesus Christ amen Hakani ka porpat ngin yos ngono ikubo na kting ke jong Blei lyngba shakri jong u i pastor jong i Reverend GS Ungwi bara shwa bangan ai ka por hai tong ni rawai lang ke jirwai ke ba sanspa arfuar na ko thmai ba sanspa khat phra na ka barim yen kristan ba sin sharu Blei jingsuk kadon hangta ke jingya ro ba dap baslei ya u hala karta ke jirwai ke ba sanspa arfuar Ying Kristan basen syar u Blei jing suka don hang ta ki jing ya ro badap baslei ya u hala karta tam ha u ban ai ti bat ya u ban syakri man la kasni man la kapor
ulong uba kordon man lakasgi man lakapon ulong uba kordon kak tin jong ublay kambakon harem paying kristan tang makahi ka ba ay bot min sintlot ka kershan jing pula don hang ni plia ka ban puli man lakas ni man lakapon kalong ka ba don bon man lakas ni man lakapon kalong ka ba don bon jing duay na rempay hing kristan kinyay long ba rombon latang kani ban roy bansan ladangi lat nyopon jing penshoy usoy tan kim la bantur hajan namar hasen da jong utrai kabon jing job un ai namar hasen da jong utrai kabon jing job un ai uji su kwa ban sin shar ying kristan baropan pdiang bat penong uklik jongka unrina ki jingman lada ki wekim tre hukum jong uban le mga lembat kayingin ay jing syakriya utray mga lembat kayingin ay jing syakriya utray. Ki para bagai bagi parlok borok ki ba pet kini program nak yang kisam ki jong pi bagi tu le se ki badon ni ngapor ki kam ki jam ki jong pi nadu ki doktor ki nurse ki ba dei bandon ki jakat troi ki jong ki wei pat de ki nong troi khnat ko khia ki no sanshar ki jong i ki wei pat ki officer jong sarkar ki officer jong khnat pulit bat kitu ki ba dang syak sumar nang jingpang jitom jong ki la ki yeng na hospital kitu ki badan hak isolation ne ki ba dang syak quarantine ngora ka jing khublei ya phi baro haka kerteng ka ba don bor tam ki jong utrai bunu bunu be jong i jisu kris ka wei jing sha ka ba yeng kalong bu blei jong i udon rengkat bat ngi utip bo yu i ya ka jing long jing man jong phi jong i jong berthe but usuma su kher ma u shaphang jong i ka de jing duai jong a bo blei badap dag ji snei ot nai phi ya ka jing shlur on pen ko bor ya phi on pen dap le gi donut jong phi da ka jing yet bad da ka jing kermen ru ha ge ni gi por ki ba e kani si utrai ka long sngi utrai ka ba kerpang ha kalender jong ka balang namar bengira khie ka kum Christian home Sunday lane ka sngi utrai ka bagerpang nda ka benta ki rempe yeng uwei nong tho uong ba ka yeng ladam dan ki basang basa haka kam dan jingmut debu tien pareng uong a home is not a house henre gi de gitu ki basang basa hapo jongka gitu ba penut por ya ka jing im ka jongki kitu ki ba penut por bante ya ka jing dei
si yang kisam gitu ba penut por ban perpu pen pernai ya kayeng kasam bad hak ni ka sngi ba kerpang ngakwa bangin ya pet nak ting jo Blei ya ka jingmut ka ba shisha ha ba kuran Jepang kayeng Kristan ni ka rempe yeng Kristan para pas dang ne kwa banya thu ye phi iwe ijing ye thu khanai barit ibang la shem hakakot ka ba tho chpang khana biria bakata khana ka longkum ni u Sherlock Holmes u to u detective ubang ya tibha bat u Dr. Watson how we sngi kita let kai shakwe ke jaka ka camping site but kilaran ke jitu ban samit hangta ondala meet ondal de bam de di kilarung hapok yang jan jongki but kilapun khre ban thia no ondala po sitang meet u Sherlock Holmes ula kendet na kabayo thia but ula kersiu yo pelok di Dr. Watson ulong ku Watson khie wang kwa mi thu yanga mi ayu Watson ula jubab ya kata jigli ong ngai i ya ki million teligi khlor ki badan hangte ha ka sahid beneng nang tau ong ya thu shu mi ayu da wong ngoyo i ba we ni ba beneng usatan udon ha kata ka constellation ke baltip kum ka Leo constellation nang ta shu mi i ka aida Watson ula pet ya baje ju ong ngai ngatip pementa kedai lai baje mestep ba kedai khasau trik jong bunai June bang isu sani kawe ba kesin meneng ka syai kedar ba bananget ba menta kesngi ngin yo ka sngi ka ba itnat udah terwasan ula keli ya Sherlock Holmes belai fi keli ya kini kijing keli Sherlock Holmes ula jubab ongko Watson me ilut yeke kai borok tambah tangkawe mekhlemi i kai kata keliu Watson ujubab Sherlock Holmes uang balan batu lan barong no ya kayeng jan ke jongi way sociologist but no thought history berkerteng ukal Zimmerman hakot ka berkerteng family and civilization ula puli berbuat benia syapang ki judgment riu pher bat ka jinglong jingman jong kariti ke dustur ke jongki lyngba jongki spasnem ki balalej ki jing shem jong u kilong ki ba phla ba kilong ki badon kam hadu kata u tho kum ne spang ki jing shem jong ong ba ka jing herdor jong ki riti ki dustur jong ki jai benri wa pher ke ya rengkat bagajing herdor jong ka jinglong jingman ha ki yang kisam ha kito ki jai benri bad ha kata ka jing shem jong u la jer ki katu kat ni ki mat ki badon kam ki ba penlong ya kane ka jing her dor jong ki yang kisam ba jong kalong briu man briu kabaning kong kabu ulapan pau kolong ba ka songkha songman kam don shu ka jing kentang ka jongka don shibun ki yeng ki ba pat ki ba pra ka ba ar ko ong ba ka don ka jing bam ka don ka jing bam burom ya ki me ki pa bat ya ki bahalor nanta ka don ru ka jing kiu jong ki kam dakat ki kam runar kham tam di khun samla nanta ka jing her jong ka kor ka burom bat ka jing le persha don shibun ki briu ki bam im rengkat bat ki jing khli ke baki dei ban pendep ha ka yeng ka sem kumba kilakular hagapor ba ki shongkurim don shibun ki kpa ki bam khuslai
laki biang em kam kerja membesar ye ki yang kisam don shibun ki me pa ki ba e ki khon jong ki ha ka jing pet jing ki wei pat namar bagi bun kam ye ki beri kam badan sabar na ka yang kisam jong ki ka wei pat wong ba khat ba nang mi ki sngi ka jing lingkar jong ka shong kha shong man ka nang kiu kini ki de jing sham ki jong Zimmerman haba uwat benia ya kim lang salang jungi por kibalet bat habang aprokhat ikini kijing shem jong nganut banong ba kijing shem jong uni uri ustad ukal Zimmerman yaki por kibalet kim de fer nagi kibaja wat hisngi kijongi mentaru bat ngi badan artli ke ba ngila banle Dadangi sotu bagi ni gede di sya kibadon wat hakim lang salang kabangi ngiem. Kebanin kong kelong ngilak bo susong ngilak bat nong bagi jingja kija kom bagi long bat ngimla banai Bat ka baar bat kelong babangi berkat ye di Indonesia ngidan kajing terang ban le Ngidan kajing terang ban penbah ban penklan ya ke mlang salang da kabasdang nak yang kisam ke jongi pada basdang nak yang kisam ngamut banwat ningkong hakano ko nongrim hakano ka foundation latay ya ki yang kisam ki jongi kawai ka ba ngidan krohai hani ka por jong ka lockdown kadai ka por bat yobon ki ong ba kani ka jing bun por ka jongi kadai ka takan new normal Shwa jog ni ka lockdown ki ktin ki ba khammi bulsin na kasduri ka long kini ngi bon kampalat bat ngim don por ba kadang puson ya kini ki kintien ngapar khat ba lada kren sa phang ka jing bam don por ka khamye dai tang bat ke khebe dai ba ka jing slok shi hisam ka jing tai duwan chi hisam bat kerja day badu Blei naman ngitan kapor ban pendeplut iki kamram bagi khli jongi la kalong haka yeng kasam la kalong ki mlang salang haka jakat re ke jakata ka jongi wat la kalong haki kam ki bede bagi syakri yo Blei ngila ban pendep tang ba kapor bagi syong syeng hisam bantai keduan ba mani yo Blei ban kapor ban pendut tang badu Blei menyeslok badu de kata kaba ngingim don ten bagi perlok ki ba iej ha kan ni kan new normal ha ni ka por ka bangidan menta Blei ula ayengi shibun ka por ban ngimdai ban penserwa yaka ngiri ban shem yang ni ka por ba ka long ka kabukser bangin tai ya ka jinga dai ka baskem ka bakhlan shieng hisam ka ban masong norim ha ka jing ha ka jing yalong kawai baga jing burong merkeliang ini ban shim ya ni kapor ka bakordor bantai ya keduan jong ka jing mani Blei jongi man kasngi ban ruai ban ro ban mani ban busan ka ktien ka ju ngiri ban shim ru ya kani kapor ban penlut ha ka bajar badu Blei halam moroi kenang bengila ban pen scam ban berklan ya ka jedai ka jongi shimet badu Baka kadang pusan ni ke lapan pa yang syawi ke bentan nak tinggal jong Blei mates nak banyo dekat arpusa banyo ki kitien ki bong kum ni te manu ru ubas ngawi kini kitien jonga badu bale yaki ngan tharai ya ugu beriu bastat ubalate ka yeng jung halor mau siang te uslap ulahap barki wa kele shlei bagi le ke le be bagi la sho ya ka yeng te kamshim lakelon no na bala pensong no rim yaka halor umau siang henrai manu manuru baro ubas ngau ini kitien ki jonga baru bamle yaki on tharai yugo briu babit ubalate ka yeng ju halor usyap uslap ti ulaha barki wa kele shlei bagi le kele be bagi la sho ya ka yeng ti kalakelon bagi kelon jongka kalong ka bakrau ha kani ka farshi ujisu ya thuach phang arngut ki breu ki bashna yeng
baka jing mut ka badon ha kani ka parsi ka dei phang ka nongrim mala ong hang ni arjat ki nongrim hang no bantai ya ka yeng ngadi masu thu bo jisu udai u mystery u batip bhasha phang ka kam snayeng la ka long ka kam trading la long ka kam trade ki mau it bat ki wei ki besno baka jing tai mak tin jum lai ko ong shai ba udai u mystery tin ma kata lang isong thu bo jisu udai khon jong blei ubala a yangi yani jekai ki bokoldor bagri robos uthu bo udai unong teyeng ubatibit ubaldan experience ba but lyngba ka experience ka jong u jisu ong bakan nongrim kalong ka bakong san hadu kata-kata hakani ka parsi ugaran pak aru ki beriu ki batay ki yeng jong ki haki artali ki nongrim uwei ulate ka yeng jong halor jong mau siang berwei pat ulate ya ka yeng jong halor jong siap ni tang sipuli ka ni persingi so thu ya ka je pher jong ni ki artali ki nongrim ni so thu ba sim ulate halor jong mau siang ka yeng ka long bas khem barhabatai halor jong siap ka yeng ka nongrim ka nom long satya ka baskem bagi musuh tu bujusu ya thu ya kene ka parsi nakbanta jong kawei kadau bakata kalong om tang ban kren sepang gadis na yang snasem kuna basna ke yang sang ka bangin songin sa handa ka khamut kumnung ngente ya ke jing im jongi ya ki yang ki sem ke jongi ya ki kam ki jam ke jongi ya ke imlang salang ke jongi ya ka ri ke jongi hakano kanorim hakano ka foundation ngitei ya ka kawai ka ba ni syam hakani ka parsi kalong kani ba kini kinong tei baron ki batei ya ka yeng nadu swa bagantei kilas ngau thu lupa bagani ka yeng bagantei kandan kapor kabakan saling shop house lap hagal air bat hagijing silai makita kidei kibo boleh ulah bet hakam maryang ngiton kami uslap ngiton kami gal air kita kinwan tiha basna ka yeng di masung thu ba ka yeng ka bangisna kadai balak ban yeng habdeng jong kita ke jing shop jong kamaryang namar ngimla ban lat na kita ba ujisu ba kan ni parsi ukwa banong ba hapadeng jong ni ki eryong hapadeng jong kini ki jing shlei hapadeng jong ka jing slap ka bajur kalong ka betul kam hadu kata-kata bangin tei ka yeng ha kanong rim ka baskem ba kata kanong rim ka baskem kadai mau siang bakting jong blai ko ong bau jisu tra jongi udai mau siang udai mau siang udai mau ka jakari udai mau ka kot ka baskem bodai mau unai rap hagapor jong jing hagapor jong jenjar udai mau balak banyada na ki eryong ni ki erngit na ki jing shlei jong kani kaperthai ban muslim ki perlok kalong ke badon kam habangi puli kini persi masuthu kini kowe bakata kalong ba kum ki banget kum ki beriau ki badan hani perthai dan tang kowe kanorim kabangila bantai ya kajing im jongi ya ki yeng ki sem jongi bakata kalong banget ban syania ha ki jikai jong bible bat banget hau blei buno panim ubakan ni bible kaya thu ka bible ka di belong ka jing tho ka bagi di ban tho ya ka jing im jongi ban tho ya ki yeng ki sem ki jongi bat na kata kadaw ngakwa ba nginya pusan hani kapor ya kini ki jikai ki bakodor ka ba laban chong no rim hi na khting ka job blei ka ban kong ka dei kabatai ya kajinga dai shi hisam ningo habdeng jong utenga bakatunga habdeng jong ukpa barkami nikajinga dai shikurim
ke kitab Genesis kalau bar kalau pra ko ong bu try bu blei ulo ong ru ombet bu tau bri unsa marwe ngan thau ye u kanong sumarlem kababiang na do bu blei dang penlong ye ki ai bar bu thau ye briu kadek je temu jong blei bu briu dei bansa marwe dei nak tak adau habula thau yu adam baka im ublei ula thau ru ya kalong yeng kalong sem ya ka family khnang ba ubriu unyo bantai ya ka jinga dei ka jinga long perlok bandang ka jinga rap ka jinga kershan iwe ban nak banta bandan ka ni ka jinga kershan ka jinga rap ka jinga dei dan kam banya keren dan kam ban sengap ibu keren dan kam banyak penut por banyak syong ban penut por hakata kalong yeng kalong sem kadai ha kalong yeng kalong sem bangila ban tip lut iwe kumba dai ban long bat bangila ban pdiang ru ye iwe kumba ki dai ban long ni kumba ki long we unong tho ulo ong ha ka yeng ka sem kita ki bedan ka yeng ka sem kia samlang ya ki jing ang nut jongki ya ki jing kermen jongki ya ki jing dan jing em jongki ya ki baja ki memories ha ka jing em jongki ya ki por ki bas ngosi ya ki por ki bakmen bad ha kata kalong yeng ha ki por baro kedan ka wei ka babat ka bate song ka belong ka glu ka bate song ki bagata ka de jing i baga jing nang ban burom iwe ye iwe ha kalong yeng kalong sem ubriu ni ka briu kim long marwe mbelong ki khot jong ka yeng ka sem ka wei pak jing sha kalong ba kalong yeng long sem kadan ka jing ai tilut kabak lembu put namun tak kabah kamiat jong iwe kajing ai tilut kajing kut jing mut banya donlang hakipor baro jong kajing em ong jisu macam kat kendai henriu nama kata yak bau beleng la penya solem tu briu tu briu wat pen yaklat kadik jing temu ke jong belai basi sin belatai ya kalong yeng kalong sem kata kalong yeng kalong sem kadai ban ne kadai ban scam kam dai ban pra kadai ban kajing ai tilut nak banta ban penti kena baka yeng ka sem ka scam ka yeng ka scam ka ne habdeng jong kajing le shop yo bun ka bagi lak ki balak ban wan ha kajing im ka jongi den tak dau le si haba ngi penya tho igi briu kitu ikan tien jingkular ki ba ong batang ka jing yap kala penya klat habadeng ka jing duk na ka jing ruspa haba pang na bastong na bokot ya bokhia haba duk na haba yo banya long ka we banya shong ya sa junom tang ka jing yap hi kabala ban penya klat nang ta kalau gieng kolong sem kadi bandan kajing ya jan ke intimacy kadi bandan kajing ya age ong Jesus ar besar pusan nama katakan yu beri un eno elo kupa bela kami punya ini bala katanga begenya long ru kawai kado tigle long ki balong khut burar ngut utau beri ba katanga jong u bat kim shim lasngo le ran kajing ya age kajing ya long kawai kajing long shiman sim hak yang asam ong pol Filipi kalong kabar ba penyatang kajuk kajing it balong kajuk kajing mut balong ki ba shiman sim hi kita kide kajilong ki baton kam bandon hak yang asam habdeng jong tengah ba tengah habdeng jong ki shikurim kili no ya ki baro ya ki yeng sem jugi iki me ki pa jugi bantai ya kalong yeng long sem bagani kalong yeng long sem kadi kalong yeng sem ka banne ka baskam ka badon kajing it ka badon kajing ya jan
kabahadu kata-kata. Ki kitien, ki boong, ki lailon khut, berangut, kim dan jing sole ran. Kamut tang sapang ka belong physical. Ka jendai hakado. Handre kamut ka jing long ka wei. Ha kam mensiam dah. Ka jing kloi ban pla ban yathu, ban ang buri. Iwe ni wei pat, ki ai borok ki baja. Ha ka jing im. Kajilong kabok loy, ban tay banyak selok, ban pdiang gigi ben iwe ya iwe. Kita kilong betul kam bantai ya kolong yeng. Ladau jisu kuran Jepang ke norim ke baskem, mau siang, kini kide gigi kai kijong jisu kuras. Kibala thok kebun kibanta nak tien kejong boleh. Kebanta kaba arpat. Habakran Jepang kabatay ya kalong ying kalong sem hau mau siang baskem. Kadika jadai habdeng jong ki meki kpa bat ki khun. La debut we kitien kejing hikai nam taban pensan ki khun ru. Haki ai bau belai utrang baru ang not. Katin jemlai ong na pulai pasal sendriu sau. Piru ki kpa tuat penbitar lagi khun. Hendak itu besar pejak yaki ha gaji kai bat gajing seneng utrai. Deh kai yeng kasem. Ba ki khun kini ban yo ya kiji kai ki badon kam kiji kai ki ba krau kiji kai nak ban takumno ban im kajing im. Ka ba kau pen sngewbha ya ublei ningkong bat ka bai jing hun ya ki me ki pa ngait bakata kalong kamon ka jong blai bat ya ka jing khli ban hikai i khon jongi ublai ukhlam shane hagene kai school ublai ukhlam shane hari tu ki wei pat ki batrai bar ki hep bar ki khna bar ki samla ublai ula shane ha ki me ki pa re kamram ju ki me ki pa ban hikai i khon ban pensan ki khon ha ki ba bah ki ba peton burom yo blei kino hikai ki school ki jongi ki wei bagi batore ha pedeng jong ki khna lalong jiseng khna ha ka balang bar ki wei kine ki trailang ki trai rangkat bar ki me ki pa tihan bagi jing khli ka ba krau bar ka ba mla ben kala kalong ba ha bo blei ai hangi ki khon Namar ki khon kalong gijing ai gijing ong kuting jong blai yangi rengkat bak gijing khli bangit pen he bangit pen san ki tang haki ki bakin jadok handre ki ba kinja mensimru kadai ka kam jong ki kimi ki bantip ban snow thu ki khon kum ba ki kilong bantip ya kajing ring mensim jong ki kajing her mensim kajing ring mensim jong ki bantip ki khon ki pet ayu ki o i ke ki o snow ke bantip basu thuk ai ke jun kam jung ki khon kai ki sap kitan woblei ya ki kede kamram ki mi pa banyada ki khon jong ki na ki kai ki ba bakla ki kai ki basni ki bral penjot ya ke jing im ka jong ki ke sha kalong ba nalor lani hadin ka commitment kajing IT bangitan shaublei ne shaki kurim ke jongi ki khon ki jongi ki shim ya banta ka bakungsan hadu kata-kata patkum ki meki pa ngedi ban tikna bagi khon jongi ki yo jikai ki badai ki bala ban thup wat kini ki ba nganjer hangne katto katne kabaning kong kolong kajing shepting buram yo blei Ong perbab kendai sifau gejep tiang yu utrai kalong kajing sedang kajing start ba kajing tip yu tabu khut long kajing syampang ban hikai ki khon bekenang ban sep tiang yu blei ban hikai sama blei ubahok ublei ubakhut ublei ubakhrau ublei ubadon bo boro banang ban sep tiang yu ban so thu ba kajing start ka ba kongsan kabadon kami kolong bandang bansep tiang yo blei bah bandang bansep tiang yo blei nang tangin yo ruya kejing syampang
nang ta Deuteronomy hin riu nyau la tho kum ni bat manya hikai yaki khon yaki hukum ke jong blei manya hikai yaki halaki khon ba me shong halayeng bat ba me ya hakalanti bat ba me thia no bat ba me khiru ban hikai yaki khon man kasngi lai sin chi sngi ong ka dik tin jong blei ha bi khem man step sha phen thia man me le min sngi ru ngam dor tu por ka baki ki brio ki le chaka lengkha nek le rijing ri wat hang taru ki ban sim ya kabu ya kalat ban hikai ya ki khon jongki ngai bu blei ula shania hangi ki me ki pa bang nya trailang bu blei bangnya partner bu blei ban hikai ki khon ya ki sha ki ban kam shaphang jong u bangila ban hikai ki khon jongi lingba artli ki hikai ki dak e bangi kran dak ji hikai ko mi dak sentur ka jongi ka bangi bat ka ting ka jong blei ngi hikai ki khon ka jongi bangila ban hikai ki khon dak e ka ba ngi le ni dak e ka bangi ngi em ngi mala ma dor ki khon jongi ki la ban su thu phang u blei u badon bor ngi mala ban ma dor ki khon ki su thu kum no ba chep ting u blei la mangi ki me ki pa ngi ma jupule ke bible ngi ma smart ban let che je seng la ne ngi onklumar la ne ngi ngi onklumar ya ka teng ke jong blei la da mangi ngim long nuksa ya ki khon ngim im kristan ningkong shwai la de nginum la banikai yaki khon tang da ba syukuran da khtin tang da ba syukun tu yaki bakin pulli bible bakin le jeseng bakin i jublei ngidei banikai banlong nuksa dala ka jong ka jing im ka ba pa kolong ba ngidei banikai ki khon ba kenang ban im ka jing im ka belong discipline hapang disiplin ngamut bagi khon kidai banang kumno ban im kajing im kababha banjit ya kajing im kababha bat ya kataru kare kamram jikimi kikpa bandikai ya ki khon kumno bakin im jing wabha kumno kin im jing belong disiplin kumno ki khe kumno ki thia kumno ki bam kumno ki di kumno ki yat kumno ki yeng dei ban hi kai ki di ban pen i ki ya kanu kal ti ba bha bat nang ta ban su thu ki khon ru kanu ka ba dei ba kanu bam dei right and wrong ki khon ki di ban ya sngo nangi ki me ki pa ba khting jong blai ka di khtin ka ba im ka di khtin ka bam la ban bakla kini banyak sengau nak kik mikik pa ba di ublai ubla thau ya kik barok ki badon hani ke perthai bat ba ublai upanyat ya kik barok ki baja ki balong ki baman hani ke perthai ki khon kini banyak sengau nak mikik pa ba ublai uit kata-kata ke perthai kat bu lai tu nak khon bala khamarwai bawa iu bangai hu nom jat shu unyo yang jim bam cukut ki khon ki ba snow na ki me ki pa ba ngi dei ban im ga jing im ka ba khuj la ka long ha ka chu ha shu man la long ha ka je dei bar ki me ki pa ha ka je dei shipara ha ka je dei bar ki paralok ha ka je dei bar ka bar thai ka jing ka ba khuj ka ba hok ka jing ka ba shisur kini banyak snow, kini banyak inuk saru, na kini pa kini ban no ban ong ki khon jongki, kano kabadai, kano kabar longpop, kano kabam longpop. Marublay ulasani hangi bangin le kumta. Kabalai, kini kamram jikimi pa bangin hikai ki khon, bakin nang ban burom, ban kongu. Kenapa ikut dalam hal alasan ken sohu? Ya ke bagi di ban le.
upol ong siti efesas long bandri khot bi ar pigi khon tu kongu elaki me khpa how try makani ka long kan ka badai tu buram elo khpa bela ka kami ka belong ko hukum ka baning kong ka badan jingkular ba menyo man bha ba menyo imslam ha ka perthai bangnang ban buram ningkong iki me khpa ban buram ya ki bahalor ki jongi de benikai ikini nado bagi dangrit na bagin snothu ya kamram jongki kumi khun kiti ban snothu ba ka jing kongu ka kham ba banyak ka jing kenya ong ngi jing blai ka dei tang kan ni ka hukum ka badan ba ka jing kular ba phenman roi ban long successful ka jing im sedang da ka ba kongu da ban hapo ela de ka authority ha ka bor ka buram ka boli ka hakiki pa bad ki bahalor ong kastin rung khatla iwe tu ai ba kamen sim borok kat ben kongu ila di haki bor ki bakhli namar omdan ka no nur ka bor limda na ublei anta ka de kamram jingi mi paru ban hikai ki khon benang ban burom iki parabrio klam da penya pher ya ka ben riu jongki klam da penya pher ki nama ka jing duk ka jing ruspa jongki Lepas pher yaki nama kanyam ke baki kita, leban nang ban buram iki beriu, kumbau beliu la thau iki, nama diu bela thau iki beriu borok ki badon ha kanik berthe. Nang tangi dei ban hikai ki khon, balong nusa ki khon ro bikin nang ban buram yak jing thau ki jibolong ki jong belai, yak ni kamariang ka sodong ka sokun ka ba ngingi em, yaki sim ki do, yaki dok ha ki dok nat, yaki merat ki mereng, yaki lum ki wa, yaki jing thau ki jibolong borok ban nang ban buram ban banyukor ban sumar nama kilong ki bakodor khmat jong ubleru ki pa ko ban ong kumne ki khon sangrang jong phi ki dei ban yo i na ka jing em jong phi kumno ki usangrang kumno ki rangba ki dei ban im kumno ki ban yat kumno ki ban behave kuno badi banan ka jilong ka babha ka bakolai banya rap iki we ka jilong ka banan jige khli bat ban tre shitom ko ki pa ki khon gan thai khede ban yo i na phi kumno urang ba ode ban treat ode ban le ikin thai ku ban buram lakalong yala ki kurem lakalong ki men ki para gan thai bani ki we pat ki kan thai ki badon ha kani ka perthai nangta kini banyo i khun gan thai na ukpa kumno bukpa ulong ubadap da kajing id uba id ya ka yengasam uba id ban benupor ya ka yengasam nam ta ki kemi ngob nong kumni ki khon gan thai kidai banyo i na phi ban song thu na phi kumno kin thai kidi ban im harim thai kumno kidi ban behave kadi kamram jong phi ban ai yaki jubab jong yaki jingkli bai khon thai kli bai ki pa kem la ban ai jubab bat ku ki me ki khon chen rang kidai bas ngau thu na phi baki gan thai kidai ki bakrpang ki badan kam ban yo ya kajing buram ya kajing iej na urang ba na usun rang na magan thai kidi khiu ka kham tlot ong tien ka jong blei ka basau ka de kamram jikmi ki pa ban bin slur ya ki khon baban ai di singan ban ai security ya ki khon ong kolosia ka sti kolosai la ruai ko ki pa tot bin bitar ki khon jong pi yo ba ki thot ngim dei lanu ru ban kran ki ktien ki ba penno men siem bangran ki khon jongi di khon ki balong stupid ki ba biet dan ki bam don dori ki balong ki failure ngem de banyi i tangi ka jing tlot ka jing na jing khon ka jongi han ngi de banyi i ya ka jing la jongi potentials ngi banyi i ya ka jing ba ba jongi ngi ban slur ji ki ngi ban kan tiu ya ki kare kamram jongi om de ban no man siem han rei ban kan tiu ban pen scam ya ka jing im da ki khon ke de ban ngau thu ba ka yeng ka sem ka dong ka jing skai ka dong ka security laki melaban yo anak berthai berkawai hari hayeng tu nama hayeng kiyo ya kajing iet kiyo ya kajing buram kiyo ya kajing pdiang kumbaki kilong nangai bau jisu bukan Jepang kabatai ya kayeng halor mosiang ukuran Jepang kini kajing dai lalu kajing dai shikurem kum kimi kikpa kajing dai baki khon but lada
ngilanang bantai ha unu mau siang ubah ketin jumlah ong uji sukres pindah puli iwe kuren sak cipau sao ukres ulau mau siang nganget jong ki jing im ke jongi jong ki yeng ki sam ke jongi ngen penti kena baki yeng ki sam jongi kelong ki baskem ki yeng ki sam jongi kelong ki baklan ki balak ban yeng hapadeng jong ki eryong ki erngit ki jingling shop ki babun jong kanik berthai ngi im hakapor kaba shisha kum ki eryong ki bajur ki ba be kerthep ki pen shepting ki pen lyngba ki pen no men sim ki pen do jekramen tan ring idon yo ni jisu mau siang jong ki yeng ki sam ba ki jing im ki jongi ong gawe ki jing tho uslap ulaban wan nasun beneng kajislei kelaban wan nasatabian kal kelaban be naskadiang bat sakamon ya ka yeng ya ki long yeng ki jongi ti sen bala te halor jong mau siang kanom kelon lanu ru tu Blei Un kyrkhu yang di khubor kepala persekutuan ketin ke baim ke jong tu Blei Un pencai bor ya ki yeng ki sam ke jongi non ka bengi hapdeng jong ki jingele ka bengi mat un pen petcha jangai ya di shepting ya ki jingling a ki jing pisa u Blei Un pendap ya ki janung kam jogi yeng ki sam jogi bahla kasni un pendap kham tam ki donut ba ki jing mut ki jong phiru da ke jing yej bar ke jing suk u Blei Un ta ka burom jong amen ngenya dubai u Blei bo khupa jing ubah beneng ni ai ngo yeme ko try ba yej beng yo ma cha skor ka khtin jong me ko try hani ka sngi u try ka ba kerpang ka bang rakhie ka kum ka sngi ba kerpang ta ki long yeng ki long sem ngej me la kren ko try ba yej lyngba u shakri butlot u jong me shan shab ini khubor domun sim ko jong me ha ki donu la ki jimut jimur khat ko try ba yej ba shisha ko try bagi don gamban tei ko long yeng ko long sem hau kris ubolo mau siang jong ji jong ki yeng ki sem bar me ai ngi ni por ka ba kordor ko try ba yej bangi pentikna bangi la bantei ikalong yeng kalong sem jongi bondala wai kini ki gai borok ke jele ki tunjuk ki bangi mat hari ke por kilong yeng long sem jongi ken mi kilong yeng long sem ki bakhlan ki ba ej ban mane ban shakri uble kilong yeng long sem ki badap da ke jing ej ke jolong ko ki disitli kilong yeng long sem ba ej ban pandan burom ya uble ida duai ko trabe ja turi tu da tu ker tu sumar kerpang ko trabe ya ko wei pui ka long yeng ko try ha bedeng juni sngi ki ba e namar ngi pan yikini baro ha karteng ju try bu ne be jeng Yesus Kristus amen ngai ngo yo Blei Un mani khubor bengala yo snow ha kani ke por ba nget ba kini khubor ki long ka jing kyrkhu nam ta jongi I wei pai wei ba kham tam nam ta ki long yeng ki long sem ki jongi u Blei Un kyrkhu people store un ai bor phi pinang la ban shakri u ha jing shakri ka man la ka sngi lyngba ka balang ka jong in penwai no ye jing shakri ka jong ni ka por nger wai ki tir wai ka ba sauspa saufu ar na ka ba thamai ba sauspa life way na ka barim lam jing shai hun hapdeng jing long bon alam yanga kamit kadum ngaru ngak lem jing hun ya lam yanga ka jirwai ka ba sauspa saufu ar parin ba kut joni ka jirwai na skerpat biang I pastor ba sepelai yangi na ka jing kyrkhu penwai lam jing shai hun hap reng jing ling ngobun alam yanga kamit kadum ngaru ngaklem jing hun ya lam yanga rimi yanga ban isha jingai ba ngandon jing kwa si jam ka biang yanga ngam juduai ya mi baju isne ya lam
yangan jing it berthei bajong bikin yadai alam yangan lang ngala tingban ngala jus ngomeng yang atrai tuklet kita kislem bor bak jong ni yang akan penyai ne alam yang ngayat lyngba klau bak kari kenja alam yang jing dum kasayo don ruki jing ma ku trai ting shan ma mi hak bawai no jong kan ni ke jing slok ke bathiang ke jing ke pada biang ke utrai jing Yesus Kristus ke jing ke jing Blei ke bana bam cukut lem ke jing slok ke jing mensem bokut ke jing kyrkhu malai hawe Blei ke nya shong dap kerhai bat ke wei ke long ying jong itu ki bangai ki basyani ahame kalau rangkat rubah gitu ki bakhot kerpat hak kerta ke jing utrai jing Yesus Kristus hani karuri ke jongi badha keleng setlak berthei nado menta bat syaduk ke bam jukut ru amen.